kekhtien jong blek kaong, bengi barok ni day ben mani berjarok yau try. Tingat bafi barok hayang, finis nok tilang bat ni ben syakri ben mani ya keteng try. Let's sing it all, try. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Shisha, kumbala pedang subhai ngiling ba iwe ikit zokit. Kumju shisha nakalyang jok Kidzo presi baro kawe ni kacaka ngi pedang subha saya CNJP syang ka program ba syang idap ta ka jisngo komen ka ba crowd shisha man lum lang kum ni ki bat khep ka badet ba shisha ngam ko abanang pi kanung ikiman shisha ba dar ka bat ki namar ni i shisha ba nadu lang khna ki yo ban yoro tra ki yo ban shakri tra kat ni bat kum ni ko abanang pi kata ka dei ek ba bhatam do ba syang i shisha ba kumno ki di khna ro kumno ki kiyo hakata ka jinglo man sim jong ki ni i kata ka jistur ko jong ki ni i shay ka jingla ka jong ki hane ka po man ta shisha tangi ba crowd try lang lambat ki panan buram ba ka katanga jong la dangi i sha ba kini ki hep ka badet ki ro kat ni ka no tam pi ba pat ka po man ta le pa shisha ngi we lang ya pi ro kum ju bon ban join lang bat ni wala mi kun ka jong pi ni ka po shisha ba ni i sha ba kumno try pa dan kam je ki Tengili mention mentala na kapo mentaba ni roy tribe and aga jingo shu makrayo ka kritenga jingo tengili mention mentala man roy amen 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 yes tengi berwan kapo mentado jurabong I wanna zoom into the room I wanna zoom into the room and praise the Lord when the gate is open wide I will sit in Jesus' side I wanna zoom into the room and praise once more I wanna zoom into the room I wanna zoom into the room and praise the Lord when the gate is open wide I will sit in Jesus' side I wanna zoom into the room and praise I wanna clap snap I wanna snap I wanna clap I wanna snap and praise the Lord when the gate is open wide I will sit in Jesus' side yeah I want to clap I wanna snap and praise the Lord I wanna sing I wanna sing I wanna dance I wanna sing I wanna dance and praise the Lord when the gate is open wide I will sit in Jesus' side I wanna sing, I wanna dance and praise the Lord I wanna fly up to the sky I wanna fly up to the sky and praise the Lord when the gate is open wide I will sit in Jesus' side I wanna fly up to the sky and praise the Lord once more I wanna fly up to the sky I wanna fly up to the sky and praise the Lord when the gate is open wide I will sit in Jesus' side yes I wanna fly up to the sky and praise the Lord once more I wanna zoom into the room I wanna zoom into the room and praise the Lord when the gate is open wide I will sit in Jesus yeah I wanna zoom into the room and praise the Lord hallelujah Ini kecuali kita kong kumno, kong try ngak man rong gentra ke kamera, gentra jisu ban shong pok kamera ban pet TV, gentra berong pok kamera ban thia, gentra berong pok kamera gentra ban yam, Henry ngan rong si pok kamera ban le yu kum tu, ban le yu, ban yoro you try, amen, kan ngon dapat jong pi eat ban yoro you try, pikiman ba ban yoro you jisu, kan ngon dapat jong pikiman, baru kau jam ni kapur, pikiman amporo, ho jam. Hoi, saya sini kapur minta tu kita biar walang in penkiman, in le keman cisha, bocuar kumju agak jikeman hari kapur. Aku angin smile, smile ba, smile. To 1, 2, 3. I wanna zoom into the room. I wanna zoom into the room and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit in Jesus. I wanna zoom into the room and praise Him. I wanna dance. I wanna dance. I wanna sing. I wanna dance. I wanna sing and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit in Jesus' side. I wanna dance. I wanna sing and praise Him. I wanna dance too. I wanna dance. I wanna dance. I wanna dance and praise the Lord.
When the gate is open wide, I will sit in Jesus' side. Yes, Lord. I wanna dance, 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 and praise the Lord. I wanna sing, sing, sing. I wanna sing, sing, sing. I wanna sing, sing, and praise you, Jesus. When the gate is open wide, I will sit in Jesus' side. I wanna sing, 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 and praise the Lord. I wanna clap, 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 clap. I wanna clap, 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 clap. I wanna clap, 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 and praise the Lord. When the gate is open wide, you let you, I will sit. I wanna clap and praise you, Jesus, with all of my heart. I wanna jump, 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 jump. I wanna jump, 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 jump. I wanna jump, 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 and praise the Lord. When the gate is open wide, nila you pada plik gate tu, I will sit on. I want to, I wanna jump, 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 and praise the Lord. Yeah, I wanna wave my hand up to the sky. I wanna wave my hand up to the sky. I wanna wave my hand up to the sky and praise the Lord. When the gate is open wide, you, I will sit on Jesus. Kita belayu pada ngisong apa Jesus nong Jesus it prata Jesus ya pi. Try nga ai ngu eme try Jesus me it nga me kerkui nga male do kat ni nga. Takadaw. I wanna wave my hands and praise the Lord. I wanna dance, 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 and dance. I wanna dance, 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 and dance. I wanna dance, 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 and dance. I wanna dance, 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 and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit on Jesus. I want to dance and dance for you, my Lord. You know, I got to be trying to put hallelujah. Kanong PA Jesus. Wow. Kanong PA Jesus. Kanong. Wow. Kanong day. Kanong buka doa Jesus. Tengin I flying kiss kanong Jesus. Aye je mah. Wai. Inang ong sian Jesus. Aye plat je mah. Wai. Kanong ko panoy pi. Ngirwa am. Ngirwa ni kejurwa believe tip nam. Nambing it para Jesus. Tu sing on ngapor tengin ong. I want to sing, sing, sing. I want to kiss, kiss. I want to sing and kiss and praise the Lord. She shall when the gate is open wide, I will sit in Jesus' side. And I want to kiss you, my Lord, with all of my heart. I want to sing, sing, sing. I want to kiss, kiss. I want to sing and kiss and praise the Lord. One day, when the gate is open wide, I will sit on Jesus' side. Nhìn lẽ tôi có pan. Nhìn lẽ you. Nhìn ya kiss ya u Jesus with all of our heart. I reach up high, I touch the ground, I stamp my feet and I turn around. I've got to, hey, hey, praise the Lord. What's more than a boy? I reach up high, yeah. I reach up high, I touch the ground, I stamp my feet and I turn around. I've got, you know, Kumno. Praise the Lord. I jump and dance, yeah. I jump and dance with all my might. I might look funny, but that's alright. I've got, you know, jump. Praise the Lord. You know, I'm singing on amen. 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 Amen.
so you sing along jump amen ของความเป็นน้อง amen hey amen amen hey once more I reach up high I reach up high I touch the ground I stamp my feet and I turn around I've got to praise the Lord. Yeah, I jump and dance, 1, 2. I jump and dance with all my might. I might look funny, but that's alright. I've got, you know, jump. Hey. Yeah, yeah, yeah. Once more, I jump and dance. Yeah, I jump and dance. Yeah, with all my might. I might look funny, but that's alright. I've got to. Praise the Lord. And let's jump, and we'll jump, and jump, and wave our hands, and let's praise the Lord once again. We sing, hey, hey, praise the Lord, amen. We sing, amen, amen, amen. Aku apa nong jam amen, pinong jam pi. Kumno kami osngop ha. Kumno oke. Amen, amen. Once more, 1, 2, 3, 4. I reach up high. Yeah, I stamp my feet and I turn around. I've got to. Nong jam kumno. Yeah, I jump and dance with all my might. I look funny, but that's alright. I've got to. Hey, hey, praise the Lord. ก็ความน้องขนาดนี้กับผมแต่กินน้องจำ Amen. Hallelujah. Yes, hallelujah. Piaranya menrayu Yesus. Kita nang ni jurak ong nam, kini jurak ong ladangi syaram, ni ruaram, ladangi penki rute, ladangi ruayu Yesusam, ladangi berikan ong shish ruai kumtai syar kumtai. Piaran ong kumta kibrio. Piaran kibrio ong kumta. Pinong am dalaileru am because you know what? Because you know what? You know what? I jump and dance with all my mind. I look funny, but no, I look funny, but once more, no, I look funny, but That's alright. I've got to praise the Lord. Amen. Sing ni kanan kiri kena kumno. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kanong basi puli Bible malakas ni. Parang kasngi puli Bible. Malakas ni. Kadang ngot badway malakas ni. Para kahit duway malakas ni. Ngirwani ka po menta, but ingit skam ka jirwa siya kan perkemaw ng malakas ni. Mangidi man kinma ban syakri utral mo kaktian ba ka jinway. Ngirwani ka po jirwa boong. Puli Bible duway malakas ni. Duway malakas ni. Duway malakas ni. Ngin hap puli Bible. Duway malakas ngi bangin san. So I sing. Puli ka Bible, duway malakas ngi kumno. Duway malakas ngi kumno. Puli
ka Bible Dry malagas ni banginsan San Yan Raja banginsan Banginsan San San Banginsan San San Yan haban puli ka Bible Dry malagas ni banginsan San So isin yan haban puli ka Bible Puli ka Bible Dry malagas ni Okay mapi Haban puli ka Bible Dry malagas Banginsan San Banginsan Banginsan San San Banginsan San San Haban puli ka Bible Dry malagas ni banginsan San Larang yang puli ka Bible Larang yang puli ka Bible Ngiklet banduai Oh ngiklet banduai Oh ngiklet banduai Larang yang puli ka Bible Ngiklet Ngin sayu kumtu Ngin sayu Telot Telot Balata kapot ang maswan sa itanong Ha Syabas Very good Pimday ban puli Bible Pimday banduai Nama usay tanong Kwa ingi ban puli Bible Ukwa ingi bangilong kunjung Jesus oitan. Uang yes lara fimpuli Bible berdoayam pinanaga tim jonga. Takadaw lara ngimpuli ka Bible ngiklet bandwai ngiklet bandwai oh ngiklet bandwai lara ngimpuli ka Bible ngiklet ngin sayu kumtu ngin sayu ngin satrot telot magum tangin sanang kami ngin satrot telot Wala akong tsungin sa'yo sa telot Hindi na mga takadaong ihaban na iyo Yan haban puli Bible Dry malagas ni Puli ka Bible Dry malagas Banginsan San Banginsan Banginsan San Banginsan San Ginapuli ka Bible Dry malagas ni Banginsan San You know I try Hallelujah Anong ka ba nang ipisya kum Kidzo Kids baru kay kumzo ni bapay ru Mau Gihaban puli Bible manlayu Manlakas ni Kena mangilong kumno Bangin san tangin san mo Henry Kaman siyem singi du kandap Da kaktian jong blikin Dawan soitan mo nong wajus ngap Yep mami papapi ong soitan Kaktian jong blikin Kok banghaban ko ngo imay pa Takanaw soitan ong Tok bet soitan Kaktian jong blikin ong ngam deban tok Kum ta ter pitip nem Ladan kaktian jong blikin po jong iem Inam lepop lanononoro Amen Hindi ladam nun ketinjung belayam Soitan uyo yang iem Unong bet lepop bet tok bet Waju puli Bible Waju dwai Lada puli rom na Puli Bible rulang mum tu Tiap bante Aku apa nanya kita kadau soitan unyo yang i Unyo banyalam yang iem Unyo banyikai yang i bet nam Ingin selong kiberi bapop Ingin sampai syai kan dah pop Poi syai pakum tu Pika apa dujong Kikena Kidzo ka apa dujong Kikena Kidzo ka apa syai Siapa nang? Apa nang tuan manu? Ngilak raya mentah. Apa nang tragis semua? Aku akan ngaya me. Aku akan kedup ya me. Aku akan raya tas me. Terang aku akan darin kabe tang bat me Jisu. Tak ada apa poi sebenarnya haban layu. Ngin haban puli ka Bible. Dwai malakas ni. Dwai malakas ni. Dwai malakas ni. Puli ka Bible. Dwai malakas ni. Banginsan. Apa menonge bangin Banginsan Puli Bible Dry malagas ni Banginsan San Hallelujah tragis sungi aingu ia megan chuan ga pogan chuan mila banyak walang lem begini hek berit baru ia banya snok kilangan traban aingu ia megan tra bat sya kajirwan gen tra ga de bot kajirwan gen tra ga de jinjisha batrai
Kumbangila arwah mentah kumju kan try sya ketien jume kan try kalong jingem yang kan try ketien jume kan try kali persamaan sim da me kan try kebai kai kan try bet kan try kena mangilong kibri bejenai bat me try jisu kumju ketien jume ka ong kan try kai kena kai buno kena kan try jisu try bo unum sakama bat try dia bo try sya kan try ngi ayu kan try lambat kini khap kebadet lem kumju bagi bet lang ne ka po mentah kan try ya ayo kan try jisu bagi yo kan ban syakri me ban yaro ka keteng jome kan try ka boram baro ngi ash me ka po menta haka keteng Jesus Christ ngi doai ban ngi ayo ru ana ka po ngi ong lang amen hallelujah hallelujah Ketien ke jango try kalong ka ba ayangi ka jingpynshoi pitep na ba ka hikayangi ka ayangi ka jingsneng kaya lamro ingi siya kita ki jingpynmlen jeng ka hok baro bat ngi aingo yo try bo try o aingi kini ka Bible ka ketien ka jang ungi jupulia na mi ka Bible baro hon rakti manu jupulia oh good very good ngi nanji krapti ni ka por ya pi baro ba pi pulia ya ka Bible pitep habangi puli ka Bible an yo bun ki jing start bat ki jihikai ki ba pento ya ka jing em ka jongi amen amen But haka Bible la tho chi bun ki ai na do ka jing sedang jong ka perthai hadu kan sadon ka poru ka bansa kut no jong ka ni ka perthai handai ka bakam ngau tanat pat habangi puli ka Bible pitep ka de ke la tho chapang jong nu haka Bible chapang jong nu la tho haka Bible chapang Jisu very good chapang Jisu ngale bani thu ipi haka ni ka por ka wai ka story mo la ja hagaway ka sngi badon arngut ki shipara kanungon arngut ki shipara mo kini boys iwe ibahe but iwe iba red mo I have but I ba mo but hagaway ka sngi I have idang lele kai ba ki parlok ki jong I kenjat ball dia lek kai football ji lek kai football lek kai football ngau tanat kam tam ki boys just ngau tanat ha ban lek kai ball ban kenjat ball hamadan dia kata ka singiru ka I have ila lek ban kenjat ball bagi parlok handrail eja ba shakni ka ball jong ila ara ka ball jong tak ka football jong ilek ban lek kai handrail hangte hamadan dan ki wei pat ki shenrang ki wei pat kita ki boys ki klem ra ball ma ki lem no ki kini no kata ka ball jong itai have but I have ila ong I know to go ball jonga de jonga to go ball but pentit I may yangai long kom tam to go ball I know bali fishim to go ball jonga but kita ki shenrang pat baro kita ki wei namar ki he kita kam he ban have ki ong niem a shu ni go ball kala de jongi namar kala ni la yo mangi mentang ni le kai mangi kele shayeng be itai have dia ki le he itai have ka ball jong no jong I have hande shale he hi itai have but have jayu namar inod ban led ban ya shop kita ki bahe kita ki boys ki bala he I have ile you fite ile you have in le you have tarai ila ya la ra ka bol jonga cha ya mam da chem no ki jing la kai ne la ra ka bol jonga ba I wan yam hayeng Cause
I'm gonna reach up high and sing out loud. I'm gonna jump and clap, 'cause I feel real proud. Hang about, arms out, thumbs up, elbows together, knees together, bottoms out, toofa tappa, toofa tappa, toofa tappa. I said a toofa tappa, toofa tappa, toofa tappa. I'm gonna reach up high and sing out loud. I'm gonna jump and clap, 'cause I feel real proud. Hang about, arms out, thumbs up, elbows together, knees together, bottoms out, tongues out, toofa tappa, toofa tappa, toofa tappa. I said a toofa tappa, toofa tappa, toofa tappa. I'm gonna reach up high and sing out loud. I'm gonna jump and clap, 'cause I feel real proud. The end. Ipoi ha do hayeng am iyam be da poi hayeng pat am don iba ti da don iba la i heb iyam i heb ile be iba pat heb bali bayam tu dan ba shot ni pi ikli iba i heb yong kila kini ka bol jong iba parang mana ba kini ka bol jong pi ka tu ka bol football jong pi ba pentit i mai lak ni pat i ta i heb yong gitu kisah rangang teh Ramadan amba laraga bol jonga ya mi tai hab but iba padam iong manu kita kisah rang bala shem ka bol jing heb jonga iong ya lek bat nga iong ta iong lek ti la lek iba bari heb am ila kedop kumne ila rabi ba am i heb ong ya pani nga manu bara ka bol jong pi manu ba kani ka bol jong pi bai tai heb am ila lam ila snow shlur mo ila snow he mo ila snow khai man tai dan iba la lek ban shem ta ka bol ba i lem nu i heb yang bali ba yam kum ni yam ba yam ju kan tai ki shop be ki tai kura be tai kan jat be pen mong be pen sao be ai shi bok be shem be tu ka bol yom ta te ba i heb lem nu ila snow shlur na marbalay la jingpynshoi ya iba am yang kili shop be yo ta ti bari tai heb ru am la sngo shlur la sngo khan na marbadon iba bad i talej bala ai shi bok ita ki kena baro la lej ban kerdem ita iba ru am la lang pen ori kita ki senrang la pen tiang tamadan ba kila ya shop badan kita ki kena am la mi snam ne mi snam ni la mong kani la kho ni kho siu la kho lu am kila yam su kita ki senrang pat hang ta kila yam la dang yam bun susu kita ki senrang hang tamadan bari heb bari ba pat te la yo ka bol lawan mare hayeng am ayo bol la kemen ye lawan pha hayeng dawan pha hayeng pat i heb bat i ba kila shong ni le kai kila i it bha arngot mo kila i it bha Henry jan mi la wan sa imei ipa jong kitu kishen rang ki bla sha sho bat ki la ya wan hayeng bat ki ong kumno ki ong ikong kon jong pi ki la ya sho I kon jong I ong kum ta bat ta imei jong ta I have ba I ong have ba wan sini pi la ya sho ni gini kna I have ba pa ong kumno ndai ro mangi I ong no yang em thế mình nghĩ khám lệ cái hết đấy nghĩ khám lệ hết đấy nghĩ khám lệ short hết bất kỳ kỳ liang nữa kia thu học này kỳ thọc nè kỳ đã thọc kỳ thọc kỳ lại short am gitu kỳ lại short bật đã thọc bật kalau akut kata kasngi lakut la shy pam email idang le dukan I have badi ba pat klam nei sho Ramadan ban le ya le kai balai na mar kila tieng am yo da ki le ban le kai bang sta Ramadan gitu ki senrang kin saya up ban sho iki ba ki le am no I ba badi have la dang ban le kai no pat hayeng ha plau han re ha khamat ki le kai hang tu ha plau am ki don ka madan baret ba ki le kai hang ta han re I maiden kiu sentiu shi bon hang ta ki sentiu ki bai tana ki ba bon rong am dan kiu sentiu hang ta ba la le kai bol I have badi ba la kai bol la shoot iba am la shoot say have ru jayu di kenjat bet ka bol ha ai ka dai
ha kita ki kiu sentiu lah ha be preu barok kita ki kiu sentiu but mar sempat kita ki kiu sentiu iba beri hap shem ka bol ki marevut hayeng ki lem no ki borek ka bol hang ta hakrum jing thia but ki le ha kamera jong ki say kod word na po bag but ki play kod ki le homework dia balai na mar lawan email banda lawan email pat mi la yo i ayu email sabar lai sabar bala don lut kitu ki kendau sudah sentiu ru la pra lut ukiu ru la pat dawan rong hayeng pat yong la dom ta email la dom yong manu bawan ye le kai hang ni habar la pen pra lut ki sentiu ki jong ala ham no kita ki kiu ru ki la pat lut ki kendau baro hang te madan hang di ha plau yeng jong manu bayawan i heb bat iba pa lem no ki sabjar i heb bat iba le shh yang what itu dalawan pat email la keli ba POE pio sngow pi klam tip pi klam yo pe hang te habar ki kiu sentiu jong abar la pat la pra ki kendo ha madan ki sentiu ki la pra lut bat ibar yom no iba yong oh kam tip nga klam yo nga kam yo sngow bat iba yong kom no yong oh nga tip mei manu bawan pan pra ki tu kiu sentiu jong pi yong kom no iba yong menenam kitu ki kena bala kai football hang te hamadan ki wan kenjat bol mane hang ni ru ki kenjat bol hang ni la pan pat lo ki kiu sentiu jong pi ngatrai ki dehi kita ban ita email par am la le wari kita ki kena senrang ban de shop pa saiki ban mai ki ban ila le ban mai ban shop kita ki kena ban ban sneng ki mo ban ban de bawan le kai hang ni haplau jong la pan pat lo la pan pra lo ki kiu sentiu hang ni ban iba ban i heb pat ki le amnu hapok kamera na baki la tip baki ta ki kena ki la sha mai la sha sneng hai email ki wan le kamnu ki shong arngon ki ara ki ki la subang de bala sha mai la sha sneng ki tu ki kena ki le ka badai ne ka bam dai ne kita ki arngon ki le ka bam dai ki la thok la thok na lor kata dai tang ba thok ki keno ru ki wai ka jing bakla la jong ki le amnu ki keno sha kiwei hanrei ka bas ngau tenat pat kata ka jing tu khana pang i heb bari ba kam kut hang ta andai la miet haba email wala ada bamja la dei por ban thia la shud baniat la sai khamat la sai kti kejat yang ban kiu no hajing thia email iwan hakam rajung i heb bari ba bat kis dang ban pule ka bible bat ban duai syaban tia bat email ila penken mau biang ya kita ki shipau tli ki hukum ya iba bari hem bat kawe na kita shipau tli hukum ongkom no men thok ongkom no men thok hande iba bari heb la thok dai bat kumta email iba bari heb kila ya dep ta jing duai bat email la ong thia suk mo kun thia suk hep thia suk ba la mo i khun bat nang ta la pin lep la lek handai fitep bar shimiet iba bari heb klam nang yo thia fitep balai kem nang yo thia namar kila ngau thu ba kila le pop kila leyu kila namar ba kila thok kila thok bat kim nang yo thia bro shimiet bat ibai ong ehab ngam nang yo thia balai ngalang namar mo ngam tep balai ngalang ngam nang yo thia te heb I heb I ong komno I ong ba ngaro ngam nang yo thia te ngalang ngam nang yo thia balai namar ba ngas ngau si ba ka bible ko ong yi ba yende komno ngim dei ban thok henry pan ban ni la thok bat hakata kamet ka bas ngau tenat pat iba bat I heb kla jayu ki kila ngau thu ba kila le ka babakla ba kila thok bat hang tahi ki klem thia ki mi nang tana jing thia jot kile ban mare sha kamera jing email ki tie jing khang jing email hang da kamera bat email la tieng mo yong bali jayu bali fim padia thia pi wan te jing khang kum ni shi teng miet bat I heb bat iba padam kila yam ki kedob kum ni ki kedob bi email mo yong me ila thok kila ngau si kila kala ka bamut dia
kita ki arngut para am ki kla ka mot ba yong mengim nang yo thia na mal ngi tep ba ngi la le ba bakla ngi la le pop ngi la thok e pi mei tu kiu sentiu am ndai ba wan pen pra ba wan pen pat la ne dan ba wan kan jat bol handai dei manga ba I hep te mane ba le kai ngi la bakla map no e ngi mei map no bat kitu ki kenaru menen dei mangi hi arngot balik ban Yeshua iki pitep balik Yeshua na mar kia keni ka bol jong hep tia tinga dom ibai ong ala dom na mar kia keni ka bol jong I hep I wan yam ha yeng tinga let bet ngalet nga ba I hep ngi le shwa ba ngi wan rat ka bol chayeng bat hang ta kila sngo thu ba kila bakla ba kila pan ma no nai mei bat I mei pat I liam no fitem Pitra isim no uding I bom gitu arngon. Klembam. Handai penban I mei am ila kemen bahai dak kedub yang mairi kedub I have badi ba. Badi ong nga aingo you try ba pilas ngo thu e ka jing bakla jong pi bat ken mau na duk menta wa no melen ya kaban thok. Yang kumno I mei na duk ni ka sngi ken mau ba pen om Talk, very good. Peter bhaka Bible ru la dan ka we ka jingja but u Jisu. Hadian jong ka jing pen baptis ya u Jisu. U Jisu ula poi she manu ba kan mau. Jisu poi she hadian jong ka jing pen baptis. La ya lam u syaitan ka Bible ka ong baya u Jisu hadian jong ka jing pen baptis u syaitan ula ya lam ya u she syari klau. Hang ta fite Jisu hadu sau posngi bat sau pomit kan no sau posngi bat sau pomit u Jisu klembam u klembam u klemdi la hadu sau posngi sau pomit banum bam banum di kan ngot la ban sha thangan hadu sau posngi la mla nei dong sha thangan menta baro shi sngi ru la Melandai ko ani ban bami dam yo jing bam ru di da juice la ni di da dai so tengen am dat tang kom taru handai modul u Jisu hadin jong jing ban baptis habalaya lam yu u shata shari klau ya ka ban pen shoi yu lang ba u soitan hadu kan usngi sau po mit u klem shim la bam lem ni di but hadin sau po mit u Jisu la thengan ni udang kamen bai ne la thengan sau posngi di klambami la thangan but u syaitan yu lat hang ta ban pen shoy ya u Jisu wan bad wong la da me dei u kun u blei ong kom no la da me dei u kun u blei ban kelak pu yu ni u mau ong kom no ban kelak pu yu ni u mau dan ki mau mo hang ta dan ki mau baru syaitan uang la da medai kun jong ublai ti shim hukum kini ki mau bakin kela kepu mut ban kela jingbam mo ban kela jingbam namar ulah tengan pelada uang shim kitu ki mau baru hukum kitu ki mau ong mau kela kepu bat bam ulala u Jisu de we u blai u de kun jong blai u de u blai ulala ne mu Jisu ban hukum itu gi mau ban ong kelak pu ban unbam la ne kham la ne ulala ban ong kumta handre how tu Jisu le amta u klam shem la le yes u klam le pite bale u Jisu klam le kata namar u Jisu ong ktin jong blai ko ong u briu em tang na u kpu ka bamut u briu em tang da ka ba bam jing bam handre ngi em na kai daka ktin jong blai very good ka Bible ko ong ubri em tang no kpu handre em na ki ktin bar bala mi na na ka center jong u blai bat hang no dan kata ka ktin haka Bible baru syaitan mau la trut kliu ong ni kadesha mo namar haka Bible la tho kom ta te kadesha tiu la le chpang hadin pa wan phai biang uliam no uyalam yu Jisu uyalam shei uyalam sha takan nong ba ka bakhoy but uyalam yu sha te sha jrong jong ta temple but hang ta ha jrong temple dal apo sha jrong kanung tieng ban kiu sha jrong lum tieng sier yo sentuh kumnu yo hap chapo tieng
Uni usaitan amu ilam yu Jisu hang te hajrong temple bawang. Oh lada me de kunjung blai. Hon ka Bible ko ang bau brim em tang nokpu handai na baro ka ktien bala mina sento jong try nganget kata ngatep. Handai ka Bible ko ang ru ba ublay unpa eki angel ki jong u balada ngi habru nginom jentut ki kijat ki jong yi kinom jentut mo bat uyalam yi usha ta sajrong am temple bat uang lada me de kun jong ublay peno yela de kamut bread yela de nang ne sapo nut thrai lada yela mi pisat te sa building am sha jrong dan lai mala sau mala bat dong penhab yela de bread be yela de namar baka Bible ka sam la tho ba ublay un IT yanu yaki angel ban ra no ban ra ladangi ha bru nginum jentut nginum saw balai namar ublay un pha yaki angel ki jong u ulala mo Jisu ban kanthi nang te na Lord ban berat ila di ban ha ila di ban ong ohot ka Bible ka sam ko ong ba wala dangi ha bru ublay un pha yaki angel khnang ba ki kijat ki jong yi kinum jentut la ne ban nginum man saw Jisu lala amal am ta hande ho tu le am ta hakaba arsin ro Jisu klem le uang kumnu pen ban uang Satan ka Bible ko ong ru menom tenju ya u blay ko ong kumnu men om tenju ya u blay pat ula trot kle biang tharai mo le si Satan uang kadesha kata kadesha kata ngim dei ban tenju ya u blay hoit ka Bible ko ong ta handai kata rum sange tengah deu ni Satan tengah de wan pai biang ka ba lai sien ka ba kan nu ba lai sien wan pai biang uong mentapot u ya lam biang u sha ka ba jrong mo ya Jisu ya lam biang sha ka ba jrong bat upen i kita baro u yo i ke ya ka perthai baro i ke ya ka perthai baro mo la pen i ong pet kani ka hima baro bat ka burom jong kani ka hima jong kani ka perthai ngan ai shami wong Satan mo wangan ai shami ke ka hima bat ka burom mo henry haban le pitem ki breu am lada ki kwa ya ka hima la ne ka burom jong kani ka perthai am u Satan wong ni haban dem hakmat jong u habliam nu hak bandem khama jong u bandem ka bomot kumnu bangin mani yo Satan handai hau tu ngin mani yo Satan ngidi ban mani tang ya nu tang ya u Jisu badai u blay pada Jisu hak balai sen ru am upet ngap jar yo Satan uang mame Satan syadien wam nu uang syadien Satan mame lele syadien namar ka Bible ka ktien jong blay ka hikayengi badai tang yo blay mo dai tang yo blay very good bangim dai ban syakril dai ban mane yo Satan handai ngin dem ngin mane ngin syakri tang ya nu tang ya u Jisu amen kata ka dai ka jing hikai ka ba yo fin kan mau hajing em jong piru malaka sngi hayeng ha school lani ha jakale kai hangno pipi don ni jingpynshoi hanu ha o Satan ban ong thok ka thok lei sho ka sho lei mo hande fin kan mau u Jisu u blay u yo i lut baro mo ka sam ko ong ru u blay u tip wat ka jing perkat ni perkat ayu mo la dangi perkat sni ru am u Jisu tip ya ka ktien ru utep ke ai ka bangi kran am dan dai la dan ki khna am ki ju penon kami ki ktien bamlong ki kran tensi handai kata ka pen ngau si bhayo blai ngi dai ban kran tensi ngim dai ru ban kran ka basneu mo ngim dai ban kran ni ka basneu ru bun se am ngi ju am jakwa kum tu am dan baya dan ba sha sho chang jakwa kum tu hi ngim dei banang tangkom taru namar kan pengosi pada u blay ngim dei ban ngap ke ai jong kanika perthei namar ngisha ya lampat haka jingpynshoi kan mau phim dei ban taru ke ai ke bam dei kat kum ka ktien ka jong blay lani ban ya chakita ki jaka hai baki mani blay thau namar u blay umon ya kita
Mo? Amen? Kani kadika jinghikai, bangi yo pinkan mau, bangin tip yaka ktien kumbau Jisu mula pen sengap jar yo soitan upen sengap jar dakai. Upen sengap jar dakai, daka ktien ke jong u blay. Mo? Amen? Ngilai ban duai hakani ka por ba utrai un aingi ka ju ka jing start. Jong ka ktien ke jong u Kenang baha bangi hap hakinu kinu ki jing sya pensyoi jong u soitan ngin job kita ki jing pensyoi baro aleng baka ktin ka jong u blay. Amen. So let us join our hands. Bat ngi kwa piru pinya shementalem ha ka jing doa ha ka ni ka por ba utrai un ai happy ro ka jing start ka jing shampang ban light ro ni kita ki jing pensyoi ki babun jong u baman. Okay? Close your eyes. Ini dua ini ka por ngin ong try Jisu. Ngiwan ban ai ngo ya mi. Ya ka ktien jong mi. Try Jisu. Kumba mela job no. Ya usoitan. Ai hangaru. Ya ka bor. Jong ka jing start. Jing shampang. Ka ktien jong mi. Bangan job. Ya ki jing pensyoi. Ki bawan. Hajing em jonga. Try. Ngan em. Ban pen ngau bha. Tang ya mi. Ngaduai. Me ai hanga. Ya ka bor. Halade. Nganum hab no. Haki jing pensyoi. Jong usoitan. Jong ka perthai. Ha kerteng u Jisu. Ngi duai ngi pan. Amen. Bagi ingat ha kani ka por utrai un kerkhui pi un ai happy ka jing start ka jing shampang fin skau tu. Bat fin tip kumno ba fin light na kita ki jing pensyoi ki ba wan ha ka jing em ka jong pi. Bat ada don ru ha kani ka por ki ba don ha pedeng ka jing pang jing shitom. Pin kam kanti ka snam ka jong utrai un le ka kamba ka met ka jong pi un pen khia ya ka met ka jong pi kan bat pin long ki ba khlan hala ka sngi kenang ba pin yo ban syakri u blai man la ka sngi kan. Amen. Bat hadu begini kenduk piang pat bat pi syakawai pat ka episode jong ka Kidzo praise ingai utrai u blai jong ka jingsuk dan dong kat bat pi ha ka yeng ka jong pi pin long ki kena ki ba start ki ba smart bat kiba pulih ka Bible man ka sngi bat ban lek kumno ban duai ru man ka sngi ado bini syam biang pat bat pi nang ni baro ngini ong kumno bye namar kata have it baro fin kan mau u blai utep wat iki jingmut ki jongi ke ka bangi ngi perkat u blai u Jisu utep ya kata kalenti ka bangi ngi ya ru utep ha ki jat ki jongi ki ya utip ki kti ki jongi ki tre ayu ki kta ayu utip ru wat ke ki khamat ki jongi ki pet shano ki skor ki jongi ki ngap ya ke utlei utip kita ki baro utip ne utip am haot yes dei namar kata nginda long careful ki khamat jongi ki pet ki skor ki jongi ki ngap ya no ki ngap ya ki kti jongi ki ta ya ke ka tre ki jat jongi ki yat ki alam ini she amen bat kani ka jingrai ka hikai ngi ya ka banle kata ini ruai lang ya kani yes tingin ruai lang ni ka for so let us clap our hands. So be careful, little eyes, what you see. Be careful. Oh, be careful, little eyes, what you see. For the Father up above is looking down on us. So be careful, little eyes, what you see. Be careful, little mouth. Oh, be careful, little mouth, what you speak. So be careful, little mouth, what you speak. For the Father up above is looking down on us. So be careful, little mouth, what you speak. Little ears, oh be careful, little ears, what you hear.
So be careful, little ears, what you hear. For the Father up above is looking down on us. So be careful, little ears, what you hear. Be careful, little hands. So be careful, little hands, what you touch. Be careful. Oh, be careful, little hands, what you touch. For the Father up above is looking down on us. So be careful, little hands, what you touch. Little feet. Oh, be careful, little feet, where you walk. So be careful, little feet, where you walk. For the Father up above is looking down on us. So be careful, little feet, where you walk. Little minds, oh, be careful, little minds, what you think. Be careful. Oh, be careful, little mind, what you think. Ballet? For the Father up above is looking down on us. So be careful, little mind, what you think. Yay! Verse for this week. Ar-Quran lenong pesan dekat bahanyo. Daman ngiyat daka jingat daka jingyo i. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, and the glory forever.